ka General Executive Committee jong ka Meghalaya SSA School Association kabala syong ha ka hanyau turik jong bunai September ngila shimya karai ban penlong ya ka peaceful protest sit in demonstration ha ka khatsau turik jong bunai September hapo malki playground Shillong nado ka por arbaje janmet hado ka por sanbaje janmet hakane ka peaceful protest on one banya shimbenta da baro ki noyalam bahakmat jong ka association ki bakentup nado ki noyalam haki block district pat state level yakane ka peaceful protest ni penlong kum kadak ban penpau syaka sorkar halor ka jingsngap menti jong ka sorkar ban pentrekam ya kimat jingdawa ki ba nakaliang jong ka association ngela dep leibu hakmat jong ka sorkar nado kini ki kendiat snem ki bala dep bat dang hakini ki kendiat sngi kini ki jingdawa ki kentum ban pentrekam ya ka page structure bat ban penkiu ya ka tulop jong ki khat 8000 sanspa sa phawengut ki nohikai SSA ki padon hakachela Meghalaya ka baar ban penkendria ya baro khat 8000 sanspa sa phawengut ki nohikai SSA napo ka State Implementation Society sapo ka State Education Department on regular basis katkum ka provision jong ka RT Act 2009 bat ka SSA RTE norms kabalai kawangi nak liang jong association ngidawa na ka sorkar baka dai ban penlaj no ya ka tulop badang sa jongi lai banai kata jong banai Jun Julai pada Ogos bat gi kenturu ya baro kinohikai SSA ki badon haka jela Meghalaya bahakani ka sngi ka ba nakaliang jongi kinoyalam ni pelong ya ka program jingeki hasilong kata haka khat sauturik jong banai September ngi kentu ya phi baro kinohikai SSA ba phin lech shala ki jong ki school bat ban pendep hok yala ka jong ka kamram